Wai pui baro nga pediang singo bahai pi naduk ki long kpa bat ki long kemi ki kun samla. Ringkat nga ai kublai i je fi. Haka kerteng ke badan bor ka jong try jengi bolong u Jesus Christ. Ublai yo ban ker kui fi. Leng ba ka ktien ka jong. U try jeng jing suk un shin share fi. Haka jing kemen ka jong blai. Kene ka por ba menta. Such sin. Ye ka bangin shashkor bat ye ka bangin ngap ye ka ktien ka ba em ka ba khoi ka ba kentang ka jong blai. To ye pule lang bat nga ha kene ka por. Kata ka din ka sam. Chispa ar penriu dekat ka basan. Ktien jong blai ka ong kumne. Kita ki ba bet ha ka jing jau umat kin yo ot ha ka jing kemen. Ktien ka jong blai ka ong ngi. Ktien ka jong blai ka keren ngi. Ki ba shashkor bat ki ba ngap ki ba yo sngiao ha ka ne ka por ka ba kenta. Ka ong yo wei pu wei jong ka ne ka por. Kita ki ba bet da ka jing jau umat kin yo ot kin yo lum ha ka jing kemen. Ngakwa ban ong ipi. Unong rep lingka u rep bat da ka bau tray shitam. Ye ka bangi ihi ki nong rep ki mi sap bat unong rep hi udon ka jing tumuban bet sembai. Bat usembai shibu pi bet usembai ke ba. Pin yo ot pin yo lum ha ka jing kemen yo kubahi. Pi bet usembai jur. Bat pin yo ot pin yo lum ha ka taka jing kemen yo sok ka long ba yo jur. Yo jur. Ktien jong belai ka ong. Kat kum ba pi bet kum tahi pin yo ot pin yo lum. Hang me bade ka ong. Lari pi bet da kata ka jing jau umat. Kata ka jing bet da ka jing jau umat buat mut kata ka jing bet da ka donut da ka mensim. Da ka donut da ka mensim. Andla kono ka jing bet jong pi da ka donut da ka mensim ki umat ki jau. Ki jau. Ya ka ai ka bangadon ban ong ha ka ne ka por. Don na prengi pi ki kong. Pi yam sngosi. Pi jinjar. Pi kuslai. Kadau kalong ba. Kabangi i na prengi pi pa duai ro. Pi kwa bangin Kristiani pi ka jing duai. Kadau kalong ba pim don kun. Pi i para kentei jong pi ki don kun pi jau duat. Tengah ngek na pedeng jong pi. Pila pendem ka jing duai hau blai. Ngek na pedeng jong pi ro. Pila pan na oblai kita ki kun. Ktien ka jong blai ka ang. Pechane. Kini ki jing duai ke jong pi. Bat kini ki jing pan ke jong pi. Kalong kumba pi bet yo sumbai. Haka kat ka jong blai. Hakamat ka jong blai. Pi pan da ka donut. Pi pan da ka mensim. Pi pan da ka ba IT lot. Pi pan da kata ka jing jauh ki umat jong pi. Pi pan da kata ka donut ka ba pat jong pi. Pi pan da kata ka donut ka ba terang. Da kata ka donut ka ba seliang ki jong pi. Na oblai kita ki kun. Hau pi pan kum kata. Pej unong rep. Hau bet usumbai ka ba. U kemik lenti bet ki kemik lenti. Ngan yo ot ngan yo lum yo kuba. Pi pan ki kun na oblai. Da kata ka jing jauh umat jong pi. Hau pila duai. Hau pila pan. Hau pila yama kamat jong blai. Nga ong ye pi. Pi de ki banget. Yo blai ba im. Yo blai ba don bor. Yo blai ba krau bor. Ya bu ka wai. Ngek. Ngek. Wat bu ka jing arta tien. Wat bu kata ka jing du jing kermen. Ketien ka jong blai. Kam ju hikai ngai pi. Bangin arta tien. Ketien ka jong blai kam ju hikai ngi. Bangin bu kata ka jing du jing kermen. Ketien ka jong blai ka ong ngi. Wat arta tien. Ketien jong blai ka hikai ngi. Bangin ngek. Ketien jong blai ka hikai ngi. Ban kermen. Habala dep duai. Habala dep pan. Haba pila bet. Ye kata ka jing terang ka donut jong pi. Haga khat jong blai. Hakamat jong blai. Pila pentip ye kata ka jing don kam ka jong pi. Bu ka wai. Kermen. Kermen haka wai kesni.
ublen jubab ye fi on do ble jubab ye fi pin yo ot ye kata ka pi bet pin ot ro haka jing keman ketien zo ble ka angkum ta kita uta uba bet deka donut bat deka mensip deka jingem deka ba ai kilot un yo ot haka jing keman ketien zo ble ka angkum ta don na pedeng yo piro ke ba pang bat ke ba shita bet pi pano ble kata ka jing pen kia pi kwa ba ke met jong pi bakan kia pi kwa ba pin yo mat ki kamba jong ble pi kwa ba ni yo mat ka jing pelai no ble pi pano try kata pi bet da kata ka donut da kata ka jing jauh mat da ka pi ai kilot ka jing em jong pi da ka pi shanya lot hau ble ka jing em jong pi demut ba pila bet hakmat jong ble kum usumbai kata ka jing pan jong pi hau ble de wat arta tin wat du jing kremat uble jing ilong bakrabor uble jing ilong badan bor ubala ban pen kia ye pi udon bor ban pen kia ye pi hallelujah yero yo try kita ki ba bet haka jing jauh mat ken yo ot haka jing keman ken yo ot haka jing keman hallelujah don na pedeng kalong yin kalong sem ka jong pi ke badon ha pedeng bam don jing suk bam don jing keman bam don jing hon badap tang ka jing apai bat ka jing pra no ong ye fie nganget na pedeng jong pi pila duai bo blame ni rap e kalong yin kalong sem jong pi bo blame le isnai ka yin ka sem ka jong pi bakan wan pai ka jing suk ka jong blai bakan don ka jing kemen ka jong blai ka yin ka sem jong pi nganget na pedeng pi pan ye kan haba pi pan ye kan ko meneng ong pi bet ko musumbai hau blai pi tip ne ha ka wai ka sngi pin yo lum pin yo ot ka yin ka sem jong pi kan dap de ka jing suk kan dap de ka jing kemen ka ba shlei ha ka yin ka sem jong pi de ka jing suk ka jong blai bat de ka jing kemen ka jong blai hallelujah tang ka wai nga ong pi kanu ko bangi pan hau blai ni pan de ka ta ka do not jong in pan de ka ba IT lot in pan de ka ba shenya lot da ka ba trai shitam te ngin yo pediang ka jubab pin yo diang nau blai pin yo ot pin yo lom ublen ai fi haka jinkmen pin yo pediang hallelujah ublay yo ban kar khoi fi namanta ka borom jugo amen